Shubor nakaslem jong Nongshah Hima. Superintendent of Police ka West Khasi Hills District Nongshah uba BD Marak. Ula pentip syakipat ba halor ka jingjob jong katanat pulit banto akit benya yaki laitli ki mukadduma bakerpang ki bayadei bat ka jingsha thombor haki Khynnah rit bat ka jingrai Pynrem jong ka kashari yakini ki nongle kamsniu baro hapo ka anyada yaki Khynnah nagi kamle Beijot kentop ya Sanjay Kumar Thakur Louis Jagu dengan bat Maximus Puwen ka kerwa khubor SP ka ongru bahaka shpotrik ujemang arhajar apuar layo ban pediang ya ka mukadduma bahaka khandai trik ubenai jemang arhajar apuar Sanjay Thakur ulale ikikam thombor persha ya ka wei ka Khynnah bat marmar la register mukadduma hapo thanat Nongshah white case number laipunyo san bat lasanya haka WPSIDP Nongjri jongki pulit kentai Nongshah ban pelong ya ka jing tokit hadian ka jing tokit ka babnya lapen ngat mukadduma bat la IT syaka yeng kashri badan burom jong unong bishar bakerpang ka pokso han Nongshah na ka benta ka jing bishar shu lo ongru bahaka lai potrik ujilio arhajar arpusan ka kashri badan buram unong bishar bakerpang ka pokso hadien ba ula bishar benia ya baro ki sakhi satar kabala lap na ka jing tokit larai Pynrem persha yu Sanjay Kumar Thakur da ka jing set along kaba hado laisnem ringkat ka jing sha dan kuna kaba shipho hajar tingka na ka benta ka kambrunan kaba hap hapo ka kendon pra jang ka pokso act bat lada omla bansiu ya ka ni ka kuna on penjlan ni ka jing set along sa hnru banai Nangta ka kerwo khubor ka ongru baka jing Pynrem ya Louis Jagu dengan haka laitrik unai wing arhajar arhuway la ujor mukadduma FIR persya ya Louis Jagu dengan nakasnong riangdo halor ka jing thombor batle Beijot ya ka wei ka Khynnah rit ka ba ula le hapdeng ka arhu khandai trik risau arhajar arhuway hado ka laipuway trik unai wing arhajar arhuway la register mukadduma hapo Motion Road Police Station case number 11551 in bracket /6 jong ka pokso act bat ya ka ne ka kam la IT ha ka WPSI L Shangshai jong ka Nongshah Women Police Station bantokit benya hadian baladap bantokit benya lapen ngat mukadduma hapo ka kendon 7/8 bat 3A/4 jong ka an pokso ringkat bat ka kendon 363 IPC badla IT syaka yeng kashari badan buram jong unong bishar bakerpang ka pokso Nongshah badha ka laipo trik ujilio arhaja apusan ka yeng kashari badan buram jong unong bishar bakerpang ka Nongshah da ka ba pensyong nongrem bad bishar benya na ki jing tokit ka kashari kalarai Pynrem persya ya Louis Jagu dengan banset along hado laisnam bad ka jing sha dan kuna ka ba shipho hajar tingka katkom ka kendon /78 jong ka pokso act arhajar khat khandai ka kashari kalarai shosho banset patok ka ba khamting e hado arposnem bat ka kuna ka ba arpusan hajar tingka katkum ka kendon 3A in bracket /4 jong ka an pokso act bat ka jing penchitom hapo ka kendon 363 IPC larai banset patok hado sansnem bat ka kuna ka ba khatsan hajar tingka bat lada omla bansiu ya ka kuna on penjlan chushu ya ka jingset along sakumba hnriu banai karai Pynrem ya Maximus Puwen haka pratrik unaitung arhajar arpuar layo pediang ya ka mukadduma kabala Kynnoh ba Maximus Puwen nakasnong maued ba ula let banle Beijot ya ka wei ka Khynnah rit haka hnyo trik unaitung arhajar arpuar la register case han Nongshah Police Station with case number 5007 in bracket act arhajar arpuar badla IT yakane ka mukadduma ha ka WPSI N1 yang jong ka Nongshah Women Police Station na kabenta bantokit benya halor kani ka mukadduma bad hadin balada bantokit benya lapen ngat
Mugot duma balapha Shah kayeng kashari badan buram jong unong bishar bakerpang ka pokso na kabenta bantian bishar bat kumta ha ka arpulai trik ujilliu arhajar apusan kayeng kashari badan buram jong unong bishar bakerpang ka pokso hanongston da ka bapensyong nongrem ya ka jing toket ban bishar benya ya ka jing lap na ka jing toket larai Pynrem ya u Maximus puwen da ka baset patok hadu arsnem bat henriu benai ringkat bat ka kuna ka bashipo hajar tingka na kabenta ka kampin Khynnah kabalale hapo ka kendon 7/8 jong ka pokso act batlada omla bansiu ya kate ka kuna on sa Shah set along shushu sa henriu benai kini ki jing Shah Pynrem kilong ka sakhi ya ka jing IT lot bat ka jing shimkhya jong ki pulet ka West Khasi Hills ban pentikna ya ka jing bishar hok ya ki bangat hagi kamrunar persha ya ki Khynnah ki pulit district ki dangyai beteng ha ka jing persang jongki ban yada ya ki Khynnah bat ban pengat ya ki nongle kam sneu ha ka an